Ka jalan yang bak Shillong haka arpu khandai tarik naitung kelayo sa prangut ki Samla ki badang penkre ban long lengdo soblei ki balayo ban phong ya ka kasok balik bat sedang ban Rung ka Kyrdan jinglong brother ya ka jingle NIAM pen phong kasok ya kini ki prangut ki brother bathamai la sedang daga mas bekhoj basong shit bat parhemen sim balapan menta do lengdo sat most reverend archbishop Victor lengdo bala senran lang do reverend pada Jamrus Shella reverend pada Gerald Kongji bat ki wei ki lengdo soblei Haka jingkular balung mensim shuaban pong ya ki kasok. Kini pra ngut ki Samla ki la kular ban rikhu ya la ka met bat ka mensim kumba syap phalang kani ka jankuk balik menta ka sngi. Kim ne ki brother bathamai ki long u brother Adrian di Kharbudon, George F Lingdo Nonglaj, Alancius ki Kharkongor, Yalam prang Lingdo, Wan bor lang pathau, dan bok lang dekar, ban rap lang marwen bat u brother Alexius B Kharkongor. Kini prangut ki brother bathamai ki wan St Paul's Parish apa Shillong.